Ipanyang sabay fish ka naka online service yung ka Christ Tabernacle Church. But ngangit skambu blain kud kuya fi limba kiniki jing shakri bingi ai shapi limba ka online. But shwa bingi ne banyo so ya ka tien ka jong blain ngilip banya ro you play shipor ngilip ban mane u ai habang ya ro but ngi mane you try jisu jongi ai bakan nong ka bami na do ka do not ka jongi shwa bingi nyo so ka tien jong blain ngilip ban wa lang ne ka jing rai praise is rising. Praises rising, eyes are turning to you. We turn to you, we turn to you. Oh, we're stirring, eyes are yearning for you. Yes, we long. We long for you. So when we see you, so when we see you, we find strength to face the day. In your presence, all our fears wash away, wash away. Hosanna, Hosanna. You are the God who saves us, worthy of all our praises. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Come have your way amongst us. We welcome you here, Lord Jesus. Get my jingle, jingle. Rongi ai bai ngi pashame dajing kerman ngi ai abruhame ngi apame I can't jump me, yeah, jing in my lap in shad board. Oh, ring cat back me, jing shaftin, kijabaro, Hosanna, Hosanna. Me long who play by pen. Bade banyo jingya Hosanna, Hosanna, Hosanna. Menta bachabam jukut ngidya metrai jisu ngirai Hosanna, Hosanna, Hosanna. Milong uplay ba penem bade banyo jingya. Oh Hosanna, Hosanna, Hosanna. Menta bashabam jukut ngidya metrai jisu. Menta bashabam jukut ngidya metrachi. Oh menta bachabam jukut ngidya metrachi su. Ngidya metrachi su. Menta bachabam jukut. Menta bachabam jukut ngidya metrachi su. Hallelujah, Jesus. You don't come here, may try and see my poor control. See my poor, you try, but you slang, you make control, Jesus.
same accord. Men same accord. Kabo nga trang yame. Men same accord. Kabo nga sliang yame. Pendap yang idrai, pendap yang ida. Kabo yang ida. Kade ngidon kam try yame. Ngidon kam try yame. Shishakopa, you don't come and see me. Men simba koi kapor nga trang yame. Men simba koi kapor nga sliang yame. Pinabiyang ida. Kabor penslayang ida. Kade ngidon kam try yame. Yame, tena book try, you men sim, halor kadova rong, idon kam try, yame. Money you try, she poured the Kanaga Jimba. Trunk but sliang you Kanaga pour. And Simba Koi Cabo. Limadwada do Katona. Natrang Yame. Oh, Simba Koi Cabo. Nasliang Pendap yang ikan kau try, pendap yang ida. Kabor pensle yang ida. Kade ngidon kam try yame. Yame, in what tena book a try, tena book try. You men sim, hello kadova rong idon kam
trai ya me oh the no book trai you men sim halon kado ba ro ni no kam trai ya me Yes, we worship you, Lord. We worship you. Yes, we worship you. God, we worship you alone. You see now we worship you. God, we worship you. We worship you. God, we worship you alone. Oh, yes, we worship you. We worship you. Oh, God, yes, we worship. Oh, we worship you, God. We worship you Yes, we worship you. Oh, we worship you. Oh, yes, we worship you, Lord. Imani can go try Jesus. Ngai ngộ can go try, bên đang yo can go try, bên nhà ro mình mani can go try. Ngai ngộ yami Jesus. Shim can go pa can go prom lang sa can go try Jesus. Shim can go step can go try, lang sa can go try. Ngai dilo shame can go try Jesus. Ngai dilo shame can go try. Kabli shibun can go try. Kabli shibun can go try. Amen. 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 Jesus. Amen. Say sian pat nga priang sngovai phi baro ki baju it ban sngo bat ban sha skore ka tin ka jong blay akani ga sngi ngadon ya ka ban ai bat ya ka ban sam shpi gani ka khubor bat nganget bakan long ka jingker khu na ka ban ta jong phi baro ki baju bet ya ka channel YouTube channel jong ka balang Christ Tabernacle Church bat ngadangit skemba mendaga sngiru ublay un kurkhu AFP Wat shwa bangan leit ban kran ya ka kubor kwa bangan IT yala di hakikti ki jong blay kum banga shitong bat nga juong haki jeseng gi banga julet ban kran ngong bom dei manga ba kran en reu mun siem jong blay ban kran shafi nga kwa ban ong yifi ka sngi lada fi kwa shisha ban mat ka jingker khu ki jong blay ka bana ka ka tien tungin leit ban long shisha khmat jong blay ki jingdwai ban ong kutrai kran shangi ya ka stem tungin leit ban dwai Ko try ngawan hajan jome ablay sa sin ken ko pa. Hakini ga ski ablay ba kodor. Ba try ngadangit scam ken ko try. Bangaw ba yeng nang ni ken ko pa nganumla ken ko try.
ban kren lani ablay bakoro nganum la ken ko pa ablay bakoro ban yengru nang ni kin ko try lim da day de ka jing it ba ka jing ai ablay ka jome ko jisu trying a dway ablay ko ba ka tin ka jome ka jukran ken ko pa baga jipin kret ka di ka jo brio nray ablay bakoro ka jubab ka jo thlit ka di ka jome ken ko pa nga dway ru namita baro ken ko try ki di ba trang bat ki ba sliang bat ki ki ba ju eat bat ki ba ju snoutenat ban shash ko ka tin ka jome nga dway ba me ha ka di ka ski ban kren ablay shaki bat rai ba ka tin ka jome kan yo ban shong ne bat ablay ka yo ban pen kladur bat ban snadur ki ken ko pa try nga yeng nang ne ken ko try ablay bakoro ru brio bom nang ba ru bom tip e ru em ken ko pa nray ba sha ba ru ba shupen kongo yala di ken ko try ha ka jing hikai ba ka jing yalam ka jome ko jisu try ngan dway ablay nga dway na bata baro ablay ki ban yo sngoy ken ka tin kin long ki bala kurku e ken ko try ngai ngu ime ken ka ski ken ko jisu nga dway me ai ken ko try shu shakri jome ablay you thlet you sha hikai ablay u thlet you bolong connected bat ka beneng ablay badan ka jing snow bat ka beneng ken ko try baba nga kren ken ko try kita ki ba pat do nut ablay try kita ki ba pat do nut ablay bakoro try kin yo jing pentegan ko pa abang keren wat kita kiba pang kiba stom kita kiba pang kiba stom ken ko try ken yo khia la kalong ka met la kalong ka men sim la kalong ka jingmut ken ko try ken yo khia ken ko pa na bangarang it scam of labor koror bagadan ka bor ken ka tin ka jome ngai ngu ye me try ka kerteng ka jong jisu long bala ken ti long bala kerku e ken ko pa ye ka kerteng ka badan bor ka jome ha ka kerteng jisu ngadwai hallelujah amen sai sien pat ngai kublay fi ka kerteng ka jong jisu bat nganget bagane ka channel kala long jingkur khu shafi ki baju eat bat ki baju snoutenat ban pet ye ki khubor ki ba ki shakri ki jong play ki jukren ling ba ka channel bat ka sngi ngadoni ka khubor ban sam shafi bat ka kerteng ka jongka ka banga ai ye ka ngalong uai kene ki jingkli kabau jisu kli ki senran ngalong way bat nga pensyong nong rem ya ka gospel ka jong Mattheus kalenong ka bakat riu ka dikot ka bakat lai ter hadu ka bakat kendai nga ko pin ngap bat pin chash ko re ka tin ka joble ha ka step ka bangan puli shafi habau jisu lawan shiki pangkai Syria Philippi ula kli iki senran jong u daong Kibriu ki ong weyanga ukunu briu kila ong te don ki bong Yohanes sunong penbaptis ki wey tu Elias but ki wey patu Jeremiah lani wey na kinong yeto lupa ula ong haki pite piong bangalong wey hadin bu Jisu keli ni ki senran pios no ayu sa pang jongala ni ki briu ki ong wey yang ukunu briu hari nang ta ujisu yo sngowi ka juba kabaki senran ki ai show jisu da kabaki yo snow na ki brio but ki ong don ki bong Yohanes sunong penbaptis hari nang ta don ki weipat ki bong Elias kabut Elijah don ki weipat ki bong Jeremiah but ki wei de lani ki wei na kinong ito lupa hari nang ta hari bo yo snowi ka jing ya kita ka answer ya kita ka jubab na ki senran Ujisu keli sana ki senran wong pipat piong along way. Nakwa ban keli lan ban pasat shapi ya ka sembo jing perkat ha ka sngi. Babalay utrai Jisu wat hadin bu yo jubab nagi ki senran ya ka ega bu keli pat ya ki senran piong bangalong way. Ngayon iyang niya bagay ka jubab ka bagay ni senran ki ay ya kata ka bagay yo sngow ni ki brio sa pangjong Jisu kaday ken kata ka ba u Jisu umpat sngohon lani umpat long satisfied day namar kata ka daw u Jisu ukwapat ban keli sa ki senran pipat piong bangalong way namar ba kanay ka jing yato lani kanay ka jing tip ka jong ki brio sa pangjong Jisu kampat poiken siya kata ka final lani kata ka mo kata ka ka final conclusion lani siya kata ka ba ujisu uday pura lani ulang day namar kata ka daw kadan kani ka unsatisfaction haka jingyam ka jong ujisu bayo kini ki brio kini ki senran ki jong ki buot yu ujisu tangkum kita namar ba pipet
Kini ki brio ki supenya hap yu Jisu. Hangi pinyo i. Begini ki brio. Ki ong don ki bong Yohanes. Ki penya hap yu Jisu. Tang bat kum ki way pat ki riu krau. Namar lada fin pule na ka Bible. Ngayo i bo Yohanes nong penbaptis. Uday ubrio ubakrau jong ublay. Namar na ka sentur ka jong Jisu hi ngayo sngo. Ngayo i bo ong ha kanay kaktiyan. Uang ba amdan uweiru ubrio ubalami nakakpo jong kakantay ubakam krau. Banyo Yohanes nong penbaptis. Ngi ibo uday ubrio ubakrau Yohanes. Adi nang tao Elijah uday ubrio ubakrau. Pipuli haka kitab Malaki lenong gabasaw dekat gabasan pinyoi yang tu. Ia ka jing itu ka jong ne unong itu lupa. Bakum no Elijah unwan haswa jaga taga sngi jaga jingwan ka jong utrai. Ngayoi hang ne bakini ki breu ki supenya rengkat yo Jisu tangbat ki weipat ki riu krau. Kini ki breu sisangan itu yepi. U Yohanes u Elijah u Jeremiah ki weipat ki nong itu lupa. Ki dei sisa ki breu ki bakrau ki jong ublay. Rengan itu ya pi bagi dei hitang ki breu pade. Kitang dei hitang ki breu. Dei na berkata ka daw Jisu keli ki serat pipat piong bangalong way. Namar baki breu kimpat yo i ya kata ka dur ka bapura ka jong Jisu. Kimpat yolut ya kata ka dur ka bapura ka jong Jisu. Kitang susyem lane kitang supenyahap kerdan yo Jisu tangbat kiru krau. Kibah ka tu kepor. Aku aban ongi fi kong, aku aban ongi fi ba kena kesngi. Lese don ki breu, haga ni ke pertai. Ki bakam ya ladi badi ki Kristan, ki syukri yau Jisu penban ki syukri pat yau tangkum uway na ki riu krau. Ngam tip ka don ne kam don ka bakum katahan ray nga don na ki por, ki ba ngadang im, ngadang yat, ngadang don bat ki ay jong na ka pertai nga jios ngo ba don. Ki ba ju syukri ru ya ki riu krau. Ki ba ju nget bat ki baju mani ki riu krau. Bat lese ha pedeng kata pibu yu Jisuru hangta rengkat lembat kita ki riu krau. Bat pi mani yu. Nganong fi ba, nganong fi kong. U Jisu umdei tang riu krau. Dei na mar kata kata ho kene kesngi u keli shapi. Pi pat piong bangalong way. Hadi nang ta ka way pat ka jingkeli ka jo Jisu ka bau keli si ki senran. Kalong bau wong kum ne to. Senran pi pilatip pi ki senran ki bajubut yang a. Pilatip, pilayos ngau ni kibriu, kaya nga kibriu ki ong sapang jonga. Henry pi pada pi ong ki ay, Jisu akan nga skiu kali na piru kong kali na pi ba, kiba kamya la dia ba kidai ki Kristan, kiba jusyakri yo Jisu, kiba bot yo Jisu, ukali pi pada pi ong bangalong way. Lese pilayos ngau. Nakinong yalap kiba krau, kiba keren sapang jong Jisu, kiba ong bo Jisu de une, u Jisu de utai, u Jisu de uta, u Jisu de une uta. Shibun pilayos ngo. Nakinong yalap kiba krau, naki breu ki jong play, but shibun naki channel, naki YouTube, naki video, kiba pilayos ngo baki breu ki yalap sapang jong Jisu. Haga naki sngi, u Jisu umpat hon tang ke kiba fios ngo naki breu. U kwaban kelia pi. Pipat piong bangalong way. Pibut can you try? Henry kwa ken bantang syutip sapang jong u. Ngamong baganay ka babakla. Kalong ka baday ngi bangin wat jing tip sapang jong Jisu ni ki riu krau jong ka pertay. Mo ki riu krau ki jong ublay ki badon na ka pertay. Ki badon niya ka jing sapang jong Jisu. Henry nga kwa ban ong ipi bakata kampat penhon yu Jisu. Tang ba pinchu tip sapang jo Jisu na kiway pat. Tang ba pinchu don ya ka information sapang jo Jisu u Jisu pat ngohon. Dei na mar kata daw ku kong ko ba ka ski try Jisu kli shafi. Wong pipat piong ngalong way. Na maru try kwa ken. Kwa yang abad ya pi kiba kam ya ladi bagi Kristan kiba bot yu try Jisu bangin bot yu tang dagata kabang isutip na kiway. Henry ka jingkwa ka jong utray hang niya ngas ngautu. Bau Jisu ukwa ba mga bad mapi kiba bot yu try bangin day ito marmet yu. Kadon ka jingya per kababak labak. Ka jingya per kababak labak hapdeng jong ka tip sapang. But itu yu Jisu.
ka perthai baro ka wei ka tip sapang u Jisu henrei la fin kli bnia ya ki hatu ki itho yu trai Jisu kinumi thu yu trai dei ne mar ka ta dau har ngi ski trai Jisu kli shapi ko kong shapi ko ba kam de ka jing jarang khat ba phio I ka ne ka jing kren ya ka ne ka jing yalap ka ba na ka ne ka tien lese pila ya pila shakri u blai pila mani u blai lese pila long kristan aslam pila bot yu Jisu la aslam bat ka jing bot ka jong phi u ka dang long bai tang da ka ba phio sngo ne ki wei pat ha ka ne ka ski Jisu kli phi pat phiong along way ka Bible ko ong kum ne u Jisu dei na mar ba u kwa ba fin don ka jinge dei ka ba jan ba fin da itho ye u la ra fin pule ka gospel ka ju Yohanes kal nong ka ba lai ka khot ka ba khat riu ka ba baro ngitip ye ka ta ka khot na ba u blei u la I kata ka perthai kan ba u la ai tino elo khun ba la khamar wei banget ha u unam jot shu enrei un yo ye ka jing em ka ba bam juket ka khot Bible ka ba ngi la lut baro enrei nga kwa ban yalam ye phi jing kham jliu ke pat ka ta ka bam juket ka jing em bam juket na ba nga pule ka ni ka Bible nga yo I ba ka don ka definition la ni ka ta ka jing batai ka ba kham jliu ye ka ni ka ba bam juket pai ban nga ka gospel ka jung Yohanes kalau nang ka ba khat nyo ka khot ka ba lai u Jisu u batai ke ka ta ka jing em ba bam juket gospel Yohanes nang ka ba khat nyo khot ka ba lai kani ti ka long ka jing em bam juket bakin yo I thu ya me u blei u ba shisha tang ma me hi bat yo Jisu Christ u ba me la pha pi ba pi kong bakam kut no ken tang ha ka tai ken ka bang yong nginget henrei u Jisu u kwa yang a bat ya fi bangin I thu yu trai Jisu kata ken ka jingem ka babam jukut ong u Jisu ha ka gospel ka jung Yohanes ka jingem ka babam jukut ka dei bangin I thu yu blai bat ma u hi u balong u blai wa shisha bat yu Jisu dei ma u ba pha ban I thu yu Jisu kata kan ka jingem ka babam jukut baru Jisu kwa yang a ba dia phi bangin don ka jinge dei ka ba jan ha ba ong I thu ha ba ong u Jisu kwa yang a ba dia phi bangin da I thu yu mdei ta bangin sutip sa phang jong u ka ba mut u kwa bangin don ya ka jinge dei ka ba jan e bat u kwa bangin don ya ka jinge dei ka ba marmet ka jinge dei ka ba jan e bat ka ni ka tien I thu ange ka kren ya ka jinge dei ka ba jan e bat ka jinge dei ka ba jan e ha ka ni ka perthai ka bangala banong ka ni ka jinge dei ka jong kurim bat ka kurim baru trai Jisu ukwa ba manga bat mapi ngin don ya ka ba kum kata ka jing yadei la ni kum kata ka jing itho yo trai mdei shu tang mangin chu tip sapang dei na mar kata ka dau Jisu kelipat shafi fi ong ngalong wei plio snow sapang jong u plio snow sapang jong Jisu ubabon ki riu krau ki jong blai ki ba yalap sapang jong u henrei ka ni ka sngi trai Jisu keli shafi fi ong ngalong wei pada dien bu Jisu keli ulong aki fite fi ong bangalong wei Simon Petrus ulai thu buat ulong melong u Chris u khun u blai ba im u Jisu tu ulai thu buat ulong hu sok ba me ko Simon u khun u Jonah na ba ka do ba ka snam kam chumla pnia kata hame henrei u kpa jonga u ba beneng hadien bu Jisu u keli ya ki senran hadien bu filayo sgo sapang jonga ne ki breu ho tola byang henrei menta fi fiong bangalong wei u Petrus u Jubab melong u Chris u khun jong u blai u baim bada din bu Petrus u Jubab ye ka jing Jubab u Jisu wong ha u Jisu lei thu long sok ma me ko Simon sok ma me ko Simon na ba ka do bat ka snam kam shim la pani kata hame henrei u kpa jonga u ba beneng balai u Jisu wong sok yo Petrus kadao ka bang kwa ba dia thu ye phi sok kita ki breu ki ba I thu yo Jisu
Hangiu Jisu ong long bala kerku ko Petrus. Long bala kerku. Balai bau Jisu ong yu Petrus long bala kerku. Namar ka Bible ko ong kumni. Fipai bat nga ka kitab ka jung Daniel. Kalanong ka ba katway. Kalanong ka ba katway kadkot. Kadkot ka ba lai puar. Henry kita ki briu ki ba itu yu blay jongki. Kinlong ki ba klan. Bat ki ba nang job. Balay bau Jisu ong yu Petrus sok memeko Simon Petrus ukonu Jonah. Kadaw kalong bau Petrus u itu yu Jisu. But day namar bau itu yu Jisu. Ka Bible kong Henry kita ki briu ki ba itu yu blay jongki. Kita ki nang slur bat ki nang job. Day namar kane ka daw kan pindai ki brio ki bala kurkue hakane ka perthai pindai ki brio ki bala kurkue hakane ka perthai ka bamenta badwa ka perthai ka ban sawan lada phi itu yu trai Jisu u Jisu nong sok ma phi kong sok ma phi ba sok ma phi baba sok ma phi kong kong ba pidon ya ka jing itu syapang pidon ka jing itu yanga phi itu yanga Bat kata ka jing itu ka ba pidon nga kwa ban itu yapi. Kam wan ken nang nuru. Henry ka wan no kpa. U Jisu ang akan mau ka way na ka gospel. Wang kum ni bau mdon manu ba itu yu kpa. Lat no kun. Bat mdon manu ba itu yu kun. Lat no kpa. Bat how bau tau kun u iman ban pen pau. Pi pemnum la ban itu yu Jisu. Daki ai ki belong natural, lani daki ai ki belong physical. Don't come ya ka spiritual encounter. Don't come ya ka jing penpau kepada ublay. Bat ngakwa ban itu ifi kong le se bro shikata. Pilong Kristan. Tang da ka ba pisios ngo na kiway bau Jisu de ne Jisu de utai. Henry pihi ole se pempat na itu tikna. Ya utrai Jisu. Pisu kongo kay ka ba kiway ki ong sapang jo Jisu. Pisu kongo bala na kini ki ong bu Jisu long kumta pisu buot bet. Henry ka nga sngi nga kwa ban ong ifi ko kong. Nai le shu kumta ko ba nai le shu kumta. Pidon kam banda itu yu Jisu. Daga jing pen pau ka jo blay pa. Bat hang no ken yu blay un pen pau shafi. Shapang jo Jisu. Ba pin yo itu janai yu. Pen pau ken hang de ka tien. Ka Bible ko ong bay kani ka tien de ublay ken bola persat men sim. Ka Bible ko ong bahaga ban kong lo don tien ba tau tien lo long ublay kani ka tien. Kani ken kan pen itu ya fi yo Jisu. Le se filios go. Babun kinong yalap ki bayalap sa pang jo Jisu long ne Jisu long tai. Ko kong ko ba nga kwa ban ong ya fi. Pentikna Bafidon ka jing itu ka ba marmet batu. Haba fios ngo ki jing seng baki alap sapang jo Jisu. Baki keren sapang jo Jisu. Let saying what ti bnia na kani ka ktien ka jo blay. Kay ka ba utayo nong yalap. But kay ka ba kani ka ktien ka jo blay ka keren sapang jo Jisu. Hato ka day nem ni kam day. Namar nga itu ifi ko perlok pa i jonga. Ngi im hagis ngi kiya Jongga hakabaka mensim jing syukur ka tray borba adu kata-kata. Dai namar kata daw nga kwa ban pentikna ya fi. Lada fi kwa ban pentikna ka jing em ka babam jukut ka jong fi. Pidon kam banda itu yu try Jisu. Na baban itu yu Jisu. Katakan kada ka guarantee katakan ka jing pentikna ba fidon ka jing em ka babam jukut. Bat ka jing pen itu, lani kata ka jing itu ka jong fiu Jisu, kanum day so nang neba nang tai, nray kan day kay nakaktiyan ka jong blay. Nang niu blay un pen shy shafi, nang niu blay un kren shafi, un pen i shafi, yaw Jisu. Dan kamba finda itu yaw Jisu. Kiba kumnu ki briu ken, lise kumnu fin sgotu yala die, lani kumnu fin tip, Bafidon kata ka jingadai ba jan la ne fi itu yu try Jisu. Hakan urkom ba nga uba kren syapang uni Jisu. Nala ban skoto la ne ban syampang. Syapang yala dia bangadon ka jing itu la ne ka jingadai ka ba jan baru try Jisu. Kum no ngala ban skoto
ngan ai fi ko we ke example ne ko we ka nuksa ne ka ktien ka jo blai tang ko we ngan ai bat kalabyang nganget lara fin pai biang bat nga ka kitab ka jong Daniel kalanong ka balai ka khot ka khat riu hang to fin yo i ken baki ba kum kini ken kini kita ki briu ki ba don ye ka jigi tho yo blai jongki ki ba i tho yo ta u ba ki shakri ki ba i tho yo ta u ba ki nget bat ngan puli shafi kalanong ka balai ka kitab Daniel khot ka khat riu Shadrach Meshach bat u Abednego kala ye tho bat kila ong haus im ko Nebuchadnezzar ngimdon kamban jubab ye be kani lada kalong kumta ublei jongi yo bangi shakri ula ban pelat yangi na kalawar ding bala thangrem bat un pelat yangi ru na kakti jome kusim en lada om kumta tu tip me kusim bangin om shakri ki blei jome limne mani kata ka durblei ka ba mela penyang pia ka por Shadrach Meshach Abednego ki dona ka ri Babylon ki dona ka jing shate mrau pi tip bahai ka Bible bat adien nang ta Unius im Nebuchadnezzar utai kata ka durblei thau bat wongi kini ki breu bikin money ya kani ka durblei thau bat hanging yo ibu Shadrach Meshach bat Abednego wong kum ne bat kila ong hausim ko Nebuchadnezzar ngimdan kamban jubab ye behakani lada kalong kumta ublei jongi yo bangi shakri ula ban pelat yang ina kalawar ding bala thangrem bat un pelat yang iru na kikti jome kusim en lada om kumta tu tip me kusim bangi om shakri ki blei jome limne mani kita ka durblei ka ba mela penyang aku aban itu ifi bau Nebuchadnezzar wong lada phimani ne ublei ia ka durblei thau ka ba ngatei ka ba ngasna ngan tep ya fi ka lawar ding bat adi nang ta lalap bau Shadrach Meshach bat Abednego kim shimani gani blai ya gani yo ni durblai ubau ni Nebuchadnezzar thau bat adi nang ta lawalami u akhmat josi bat kini ka jing slur ka baning kong ka bang kwa ban pen i shafi ka Bible ko ong ka kitab ka jong Daniel hi kal nong ka khat we khat blai puar kita ki bri ki bai tho yo blai jongki kita ken slur ngiyoi hang ne baka jing slur ka jong Shadrach Meshach bat Abednego ban ong yosim kosim lada kumta lada kalong kumta ublei jongi ubangi shakri ula ban pelat ingin ka ding henry lada pelat ru kosim to tep mame ngitenginum shakri laninginum mane yekwei pat ki blai kini ki breu ki bai tho yau tau blai baki ki shakri ki slur bada ka jing slur ki yang banong nginum pendam haki jing ki ba kumnu ru ki bri ki ba itho yo blai ki slur bada di nang ta ki yo ru ka jing job on ka Bible piang Nebuchadnezzar uhaban pendam kala hakbat jung Shadrach Meshach bat Abednego na ba kini ki bri ki itho yo tau ba ki shakri aku aban pen sngo epi kindiat kumno pen sngo Bapi shakri, bapi da itho, yo tau blei bapi shakri. Kumbalong Shadrach Meshach Abednego. Compare wada pedeng juga jinge, compare wada pedeng juga jinge sham, kaba kumno. Compare wada pedeng juga jing pat juga jing pra, juga huri hura juga deka pertai, ka jeng ka sam ka jong pi ka pat ka pra, mdan ka jinge skutu jingmat apedeng kurem u perkat sniu ya ka kurem ka perkat sniu yo kurem mdan ka jinge it mdan ka jinglong kawai henrai pi lada pidei ka breu lada pidei u breu lada pidei ken kita ki ba itho pinong compare kumno ken hakaba kumno ka situation ngadon hakaba kumno kata ka situation nga yang menta lada wat la ker tawar yang akan da kata ka ding kabala thangrem tip ya kene ko wai nganum pendam lani nganum paino no blay nganum pendam ya la dia wat akan ke jinge nganum paino ru no blay endengan syakri no blay wat la da kalong bu don usya kado ka jong fi wat la kalong ba fiaban ya ki belor ki bapat se pi ya pi bang endrai la da fin itho yo rio jisu uba pi pila nget la da pidei ki bru ki ba don ya ka jing itho ka Bible ka kular ba findai ki bru ki ba slur ki banum teng ya kata ka jingpang ki banum teng ya kata ka jing ki banum teng ya kata ka jing sitam ki banum teng ya kita ki ba pia kendo hakmat jong kita pinong tutip
ngan syakri ublay. But ka Bible ka guarantee jing job e ka bakum kita kibriu. Kibriu ki bay to ublay jongki. Kinang job, kinang slur, but kinang job on ka Bible. Day namar ka daw ken ujisu ong yu Simon Petros. Suk mameku Simon ukhonu Jonah. Tara fidan ka jing ito yu try Jisu. Pindai kibriu ki bala kurku e. Ha ka ka perthai, but ka perthai ka ban sawan. Kadkhot ka bakat pra. Hadian bu Petros uai ka jubab. Show Jisu. Ujisu ong yu Petros. Ngarungong hame. Bamelong Petros. Bat haloru ni umau siang ngantei ka balang jonga. Teki kerdop ka dujok. Kinomla ya ka. Bat nganai hame. Yaki shabi ka hima ki beneng. Teki keiru ya ka bamente aka kendau. On te ka beneng ru. Bat keiru ya ka bamen pelat ya ka kendau. On pelat ya ka habeneng ru. Ujisu hadian bu Petros. Wong bamelong ujisu. Melo ukres ukhonu blay bayem. Ujisu ong ngarung ong hame melong Petros. Badalor ni umau siang antei ka balang jonga. Aku aban ong yefiko kong ko ba. Naisus ngau kemen naisus ngau sarong. Tang namar bapidon. Haki balang di baper. Tang namar bapidon hakani ka balang. Tang namar bapidon hakatai ka balang. Tang namar bapidon hap pibut. Yo ni unong yalam lani pibut ya katai ka nong yalam. Naisus ngau sarong. Tang namar bapidon ki kenhon ki baper ki jongpi. Aku apa dia tu ipi ku kong ko ba. Walis ngau sarong ken tang da bapidon hakanu ka kenhon balang ka jongpi. What's ngau sngan tang namar bapidon hakanu ka kenhon balang. Limda kata ka jinglet jeseng ka jongpi hakata ka kenhon. Kalong ken da ka bapila itu yu try Jisu. Walis ngau sarong lani walis ngau sngan. Don kibriu ki ngau sarong adu kata-kata ka balang jongki. Don kibriu ki ngau sarong balang bet. Ban ngai ba ka jik sarong ka jongki ka pelong iki wat baki kamei ka balang. Banong ba katai ka balang ka jongi. Kani ka balang ka jongi. Rekat kom ka Bible aba ka puli bahaya ka Bible. Ngayo ba ka balang kamdai ka jong nunu briu. Ka balang ka jong Jesus Christ. Enrai dai namar bala penmala ki kmat ki jongfi. Kada dua bagi ngau sarong balang ado kata-kata. Henry ngan ong yepi kong ba. Walits ngau sarong balang. Walits ngau sarong ba pidana ka kenhon. Pidana ka kenhon. Pidana ka kenhon. Namar ngan ye tu yepi. Ka Bible kong. Baum day ken. Kata ka balang ka kenhon. Kata ka kenhon ka ban yalam beneng yepi. Henry day tangu Jisu ken yuan penpoy yepi sa beneng. Ong along mga kalenti. Syok pa. Dan kejat balang ngam kuat ban kentok ya no inoru. Rengan keren ya ke jing sisa kaktin ke jauh belai. Namar yo pidana ka bakum kata ka balang. Ngakuat ban penting kena ngakuat kain bapi ngan pelit iki kemat ki jopi hakani ka sengi. Dan kain kejat kenhon. Ki bau trai jong ka balang udan syabar. Kuma ka balang apo ladikaya. Hantu Jisu yang nabaru tit jengkang baruong. Jarabu yos ngau baru beli ke jingkang anwan bandrung apo jongu. Pet bahaki jaka jingiseng kiba pi ko kong kiba pi ko ba pilet. Hatu turai Jisu long kulit mo juga taka balang. Hatu turai Jisu long nong yalam mo juga taka balang. Pet yo layalam ya pi di kibreu. Layalam ya pi di jing start di kibreu. Layalam ya pi de kiai ki jing perkat ki jo kibreu hi. Ada kalong kumta. Walid syak syukur no ken ko ba ko kong. Pidan kamban itu shimet yu Jisu. Pidan kamban da tip tikna. Baga jingi senga ba pipilet. Udah yu Jisu kli. Udah yu Jisu try juga taka balang. Wachus ngau sarong. Namar hang ni ngayu i. Baka balang ka ba yu Jisu tay. Day ken da kita ki brew ki bala yu sat da ka snam. Kibau Jisu la sat ni kira snam. But kibadon kenya kata ka jing itu. Yau Jisu badru kibadon. Ya ka jing yadai. Baru Jisu. Namar ngayo i hang ni adin bau Petrus sedang berjubab. Uyo i bad uyo ngoto bad ui to yu Jisu. U Jisu ongko Petrus. Yami ngantai halor jong mau siang. Ngarung ong hame melong Petrus bad halor ni mau siang ngantai ka balang jonga.
balang ka ka bau Jisu tay. Baru tay de kita ki breu, ki bali o sat de ka snam ka jong, badru ki badon, ya ka jingi day, ka bajan batu. But ya kata ka balang ka Bible kong, u Jisu de ka sentur ka jong, uang wat ka kerdop, jo ka dujok, kinumla, ya kata ka balang. Rega bas ngosi abang apet, hakiri ki sngi, ngamiu i ken, ngamiu i ba ka balang kan long kumta. Namar bala pendap ya kebalang la pendap iki jingiseng da ki breu ki bam itho yu trai ki breu ki bampat itho yu Jisu ki bampat kela ka babut ki bampat yo sat da ka snam ka jongu la supun bun breu henrem dan bor kebalang ka bau Jisu tei batu penyeng kani kebalang ka badon ye ka ikhtiar ka badon ye ka bor ka kabong, wat ka kerdop, jong ka dujok, kanumla, ya kata ka balang. Udah utrai bekeren kita kikentiin. Lada ka balang, ka badon ka nongba, shalong. Kata ka balang, ka ba itu utrai Jisu. Ka ba sya, ba utrai Jisu unyalam ya kata ka balang. Ngakwa panong yepi, baka jing sneo, ngakwa panong yepi, baka pop, kanumla, bat kanum donbor, kanya kanong ba shalong. Enrai day namar bala sepenbon tangi ki reuniam hakanong ba mdan kan kita ki breu ki pada itu yu Jisu para rini tahu Jisu ong ban ai hame ki shabi ka hima ki beneng te ka ka ba mente aka khendau an te ka beneng ru ban ka ru ka ban pelat aka khendau on pelat ya ka aka beneng ru ngai ibu Jisu ai ka ikhtiar ka bor ka balang. Wai ke ikhtiar wai ushabi jo ka hima. Wong ke bangin te ane po khendo. Ya ka taru ante abaneng. Taru Jisu. Rega bas ngosi kalong. Banamar bangi ki breu, mangi ki bakam ya lade ki Kristan. Ngim padon ka jingi thu ka basisa yu trai. Ban ngim lahiru ban pediang. Ya ka ikhtiar ka bau trai wai. Lara finda itu yunu blay ba fifi syakri ko kong ko ba wong ay fi shabi jo ka hima fidan ye ka ikhtiar fidan ye ka bor fidan yu shabi ka hima agado ka jaka ka ba fifi dan kado ka yeng ka ba fifi lek agado ka kam ka ba fifi tray ko kong ko ba Lada pidei kita ki break ki bala yo itu yo Jisu. Mdei tang kita ki break ki sudan kerteng ka register balang. Mdei kentang kita ki break ki sulet jeseng pendep rukom. Hendrei ki bala yo sat no daga snam. Ki badan ka jinge dei ka bajan. Ki ba itu yo try Jisu ai syafi ka ikhtiar. Hakado ka jaka ka ba fidan. Pente ki bor jingdom. Ki bala don bor hanta. Wai rui ka shabi. Ki shabi. Wai ruangne. Ye ki shabi ka hima ki beneng. Ong ka Bible. Shabi ya ka ba finyalap ya ka gospel. Pinya thu shiki breu. Shiki tagen ki ba pat yo snow. Ya ka kubor ka ba bha ka jong Jisu. Wahai ka ikhtiar shiki tagen. Kong ba ako apan ong ye fi ka ni ka sngi. Kampat biang ye fi tang ba chulet jinge seng. Man la ka sandi. Kampat biang ye fi ban chu pendap niam pendap rukom. Kampat biang ye fi ban ong bangadon hakani bat hakatai ke balang. Nama rada fimpat itu yu try. Nganong ye fi fimpat don hakamet ke jung try. Fimpat don ken hakamet ke jung Chris. Fimpat don ken hakabalang hakabau Jisu tei. Nama ngang ni ngayu i. Badai andau Petros udon ye kata revelation ye kata jing penpau ka jing itu kabana ublay kabamut kabana kani ka ktin kaba mla syo ban pen ki u de ki ai juga de ka pertai de hang tau Jisu ngan tei ye ka balang kong ba kani ka de ski ka banga khot bat ka banga ong shafi tunju yet yala die yo le se kat tasnem philet je seng piong ngala long Kristan Henry fimpat don ke jing itu yu try. Fimpat don ke jing day ke bajan bat try. Le se fi ong nget yu Jisu. Henry ngan itu ye fi ke jing im ke jong fi pat kampat long ken kum ta kum ba day ba kan long.
ban ong nget au Jisu ka bamut ban ai u Jisu bo unong trai ka jingim ka jonga bat ka jongfi ban ong ko trai Jisu nget ame kambut bo Jisu unya ka jingim ka jongi om shu ka jing ko abrai ki jongi om shu ki jing ko thala ki jongi om shu mangi ken henry trai Jisu gong ko ba ka ni ka sngi ngakot ya fi kampat biang tang ba fin chudan ha kanu ko balang hatu fi thu ni ami u Jisu keli na fi piong ngalong wei hatu fi la yo moi ke jubab ngalong wei u Jisu nai jubab shu Jisu de ke ba fios ngau ni ki breu de ke ba fios ngau no nong yalap de ke ba fios ngau no pastor jong pi de ke ba fios ngau ni ki nong na ki breu ki jo blai nai thu shu Jisu namar kanung penhon yu trai Henry let ban wat let ban yet let ban itho yu Jisu na kene ketien bat anda fila yo jubab na ka jingerap ka jong ki breu ki jong blai ki ba keren chapang jong Jisu da kamta ken u Jisu no suk ma phi ki breu ki bi thu yu blai kin dei ki breu ki ba suk ki breu ki ba kamen ki breu ki ba kerku e ha kene ka perthai bat ru ka perthai ka ban sawan ai ngu yu blai kene sngi bat nganget kala long ka jingker khu ye fi kene ka sngi da kene ka tien ka jong blai ban nga kwa kene ka sngi bangin dwai kat ba kum kene ka tien ngin yet ngin tunju yala di hatungi don mo ka ta ka jinge dei ka ba bat u blai hatungi don mo ka ta ka jingi thu yu ni Jisu lani yu blai u bangi ngilanget ngi shutip nang ne bat nang tai bat ngi shuyaya tang hitai jingtip la datang kumta yet akani ka sngi ong try nga kwa ban ithu yame shakri jong bleu apostol Paul ubakala ka bamut de ka jingwan pen pau ka jong try Jisu ka tenshan ka jingshai ka ba kraw ka wan khmat jong bat uklon no kulai hap komu tau priru ubadon ka encounter ka kum ka ta bat try Jisu ong kwa ban ithu yu try ukwa ban de ithu yu try ukwa ban ithu malaka por halaga sngi yu try tugli ban dem ma kini sngi khmat jong play ka jing dorang kat ka jong play utrai don ka jaka ka ba fidon ko kong utrai don ka jaka ka ba fidon bat ba fio i bat ba fi pet ye ka video akwa ban dwai ha kini sngi ba fin yet yala di ko try ngawan khmat jome ken kopa ablay bangin yet yala di shimet ken ko try na bangi em shisha ka perthai ken kopa ka perthai ka ba ka jing syukor ken ko try ka sinsyara blay ba koror ha ka bala syukor no iki ba bon ken kopa ladang imithu ye be ko try on syukor no wat iki tagi bala jit ki jome ko try ai begin yai be banang ithu ye be ko try ai begin yai be ken ko try banang don ni kata ka jing dei ka ba jan bat me ko Jisu begin laban yai ngalor kata ka jing pla ka ba me ong ngan tei ka balang ngalor ju mau siang ka khrdop ka dujak kanumla dei namar ba ka balang ka jong me ke try ha ka ni ka nong ba ken ko try ka tlot kami thu ye me ko Jisu try blay ba koror kalong kumni kanong ba ka jongi kalong kumni ken ko try ka state ka jongi ken kopa ko try ka sngi ngadwai me khnyat yang ablay shimet marwai ken kopa me khnyat ablay kita baro ke ba pet bat ke ba khmi ye ka jingalap ken ko try me khnyat ye ki ken ko try baginang don ye ka jing trang ka jing sliang ka jing ang not bani tho ye me ko Jisu na bagi tagi break be thu ye me ki slur bat ki klan ya blai bat kinang job ru ken kopa ngakur khuno ken ko try ablai ba karo try ya baro ke yo sngo ge tien pa ba me ken ko try men pen shai shaki me ken ko try men kran shaki do men sim ba khu jame ken kopa ko kong ngadwai ne ba jong fe ngadwai ne ba ikong ha ge sngi wanu miam na ba try Jisu ngan nyat no iki umat ki jong fe compare la kata snem pilaya syakri kumni compare la pidon ki jingi kendo ki ba pidon ka jingem utrai don ban nyat ki umat ki jong fi ka sngi ablay ba korang adwai na ka batay ni kong ken kopa pada do mata ka sngi ken ko trai ablay ba korang ka jing sange no ya kata ka jing kuslai ka jingem ka jongi kada ka jing sange no ka jing yaham ya ka jing jau umat na ka khmat ka jongi ken kopa
Ko try ngadwai ba men pen khia I ken ko try. I speak, oh Lord Jesus, healing in the mighty name of Jesus. Nga kren ni ka jing pen khia ka jome ken ko try. Ha ka jing mut ka ba khuslai ka ju ni kong ken ko try. Ha ka kerteng ka baran bor ka ju Jesus ngadwai. Ban ngai ngu ye me ken ko pa nam ta ka ni ka sngi. But try I ba ka jing shai ka tien ka jome. Ka ni ban tan shan yang I wei ken ko try. Bangin yo bangin sha elam ha ka ni ka tien ka ba im ka jome ken ko pa. Nga kerkhu ya barok ki ba pet ya ka ni ka YouTube ki ba pet ya ka ni ka jingiseng ka ni ka jingelap ken ko try. Ha ka kerteng Jesus ngadwai. Hallelujah. Amen. Bless you, blain kerkhu fi.